Benta kan dengan jinja nama ngidon ka jing siau khia kum ka jaj benriu ka ba im ha ka jaj sing tipriu tiplai ka jaj benriu ka ba burom ya ki para nongsong chnong ngidon kata ka jing siau khia namar kat ban sim me ka jing im jong para briu lesi kamlong ka kam ka batsuk ni ki briu ngimla ban ai ka jing im yo para briu ban ngim don ru ka hok ban sim ya ka jing im jong no namar ngimla ban ai pat ti ha ka ba kum ka ni ka por ni ki nong song snong jong ka snong opar nong stain ki nong song snong jong ka ni ka dong ka thain nong stain ni dei ban don tang ka wei ka jing mut bat ka wei ka mat sim bat ka ta ka long ba yi ki kam runar ya ki kam padia priu ni dei ban pendrem ban nginget scam ba ki bor jong ka ai kim dei ban ai jam kim dei ban sha jam namar menta ka ja kumni banada nakaliang jong ka ai ngim sim khia dan ngim le tingge lese kadang ja nakapor se kapor bat kan long ka jing shong sir kan long ka jing smith ya ki dong song thau na ki jing ja ki bakum kini tinggal khot ngai awer yang ni ki dong song na ki silong ki bofer kat bangi don hang ni ba ya ki kam runar ya ki kam pedia briu ngim dei bad sha jam bat ka wei ka long ba ki jing sniu ki roi ki jing sniu ki dang bun na ka dau ba ngi kum ki dong snong lesi ngi don ka jing perkhat balada kamja ha ka ying ka sem ka jonga lada kamja ka kur ka jai ka jonga balai ngi ni penut por reng ka ong ka khot ha ka di ka por ba ka menta ka la banja ha ka ni ka ying la sai ka la banja ha ka ying jong no ya ki jing sniu ki bakum kini ba tang ka wei ka long ba ngi kum ki dong song snong ngi dei ban don ke jing ya teli ban ngi dei ban yeng ban ris ya ka voice ke jongi persya ya ki kam sniu ki bawanja ki imlang ka salang ai ke jing sigaulam na ka banta ka kami ka ying ka sem kum ka snong ka ba ngi don ka bawanja kum ka ni ka jingja balada om dei bangiyo ya ka ba kum ka ni ka lat kum ka ni ka platform ni nom yo ro ban pen singau ya kata ka jing sigaulam ke jongi ya ka ying ka sem ka kur ka jaj ka ba ya kendu ya ka ba kum ka ni ka jingja ka ba singau si bangi kentin ngai ka jing kublai ya ka ni ka seng ka ba penlong ya ka ni kum ka jing sigaulam ya ka ni jingja kublai Population maaf sarai badiru i acting hatman jongka opponent stone but kumjuru kum secretary jongka himan stone te kenapa kapal kan yai te ngasoba ban kod yai president jongka VDP CNA bat but langta pen kre lupa sai senglang kami bat kaseng sama senong opponent stone te soba ban kod yai president mana jikran samlarang ba bobo penia yang ni ka jingelang ni ka janmit ka mamenta ngai kublei ye phi pat ba ki badon lang hani ka janmit ki badon ni ka jingit kli bangin pen sngow ye ka ni ka sur bagi peramjur ha bede ba ka jingja ka bajia ha ka lai trik jong mentau benai bat ngayang hang ni nakaliang jong kisenjok jong KBDP snong jong ka West Kasil district Barokawi nakaliang jong kasenjok KBDP ka pha ka jing solam sa kibahing bahasam kibladuno yumni khunrang ba udukhot jong kaying ubla sale dusman haklai tarik ngasngo banong ba kani ka jingja ka ba ngihaban penram bat bangin dawaru ba kitu ginongle ya katu ka kam kidi banyo ya ka jingpen stom lani ka jingpen saja ka ba lese ka laban long bahaban set ya ki sijingem hapo patok nomor balai kumulong dewi orang ba meni
ba hakim lang kasalangi bangin pediang ya kajing shaleben lani kani kajing sa dekhat jubor ya kajingim jong kemensim briu kadi ka bomla ban pediang hakim lang kasalang kemudian nagaliang jong GBDP snong ngisgo ban pha ya kani kubor kani kamit ka pamenta baay bakan kan tresitom bat kanyo ban kemno ya baro gibedon kti bat pensitom katkum basyong jongkaan nomor radengin pai menta ngan keren dak basyai hagi jingjia gibajia lada sale ben ukasi jongi hau dekar ladangi lek ban tunro laning ile dagano no benta kemut kaslem hadu kata-kata tenrei teng-teng gi jingjia giba malumala nagaliang jungka labnong ka police department lani nagaliang ka jong sukka sarkar ki kloi bhaban bankem haginu inu gi benta ki badai ki jongi khasi hanai ladangi phai pat hagani ka benta ka bangi kendo menta hagajing sha simno wat ya ka mansim ka ba labnong si benta ka ba lui ka bom tip ya ke la sha khat juborno ti hariga slam bat kaya slam hadu kata-kata ti nagaliang kajongi ngiso banong bat ngaso banong nagaliang jong menta kamit kasur kajongi kandawa baay bakaan kanlek kloy banio kemno ya baro kibedon kti bat pensitom katkum badihok ban pensitom jongkaan ti